sumari me nagabasniu barok kaeke nagabasniu galong habau trai ukurku kindon shibun kin jingele yagaban lute yagataka jingkyrkhu namar bang bible gong haga gospel ga jong yonis kun bashpel ga kol bashpel yagaban tag banungong unong to unong wan hanre le wan ro yukuan nagaban taban yo banto yagaban nagaban taban yo ban penjot nagaban taban yo ban penyap cisendon nagadan ukwa ban wan ban atak yaga jingkyrkhu hanre ga siotanat yaga ni khtiga U Blei baga bible gong utra ulong unong sumar yeme nagabasniu baro kaplan ga jong soi tan le wan nakano liang ro hanre ka bible gong utran sumar nagabasniu baro saudong usumaringi tade Blei kan nungun de pleng jong pi trang ban yo sngioi ka kiting jong Blei. Okey, kemba iong i ba penyai i ke jingseng iong kawero ke kitin jong Blei kan mi kelem gabor. Ngeit U Blei unai kabor ya pi barok ke yo sngioi ke kiting jong Blei ban cha skor. Bat kumju ro yanga uban kren. Bat kan bangadang kren kan mi kabor kaban IP ya ke jing pelai kan IP ya ke jingkia hagamet ba la ke mensim. Pinyo long kibru kibala kyrkhu U Trai. Taga ni ka jenmet ka bamenta ngan puli naga ni ka kiting ka U Trai ngan sedang ban puli naga ni ka kitab jingkain. Naga ni ka kitab jingkain ka don ha ka Old Testament ha ka kitab ka barim na kitab jingkain ka lunong ka ban riu ka ka ba RPR. Kitab jingkain ka lunong ka ban riu ka ka ba RPR. Ngeit barok ni ra i ki Bible jongi la don na preng jong pipim pat ra mlele serapat la hagan ke tiau ke banwan kan long ka jingkyrkhu ka ba krau ye pi ngan pulen na gani ka kitab jingkain kan long ka ban record ka ba arboa ka de ka ba arboa ka bang gumne U Trai ul kren ro hamoses udong to kren hau aron bat hagi konsen rang jongu da ka bang kumne pin kyrkhu ye ki kon Israel daga baong haki U Trai unde kyrkhu me ban unde sumari me U Trai unde tengshai no elag kmat alol jome bat unde le isne yeme U Trai unde kanti elag kmat alol jome bat un ai ga jingsuk yeme kumta ken kin yabo ye ga kerteng ga jonga halol ki kon Israel manga te ngan kyrkhu yaki manga te ngan kyrkhu yaki ngabo kerteng ga ni khubor ka bangan kren apleng jompi ki jingkyrkhu ye pi now Blei ki jingkyrkhu ye pi now Blei ngim kwa ga jingkyrkhu na no ro hanrei ka jingkyrkhu ka bangi dei ban pediang ka dei now Blei ne dau what like me ilanti ka jingkyrkhu now bro hanrei tang now Blei ai ngo U Blei ye ga ni ka tin ka jong U Trai ye ka banga pule ha ki ni ski ka long ka jingkyrkhu ka ba krau ngalai ban duai ye ka wei ka dukan ka ni ka klinik iwei doktori khodinga ban duai ya ka jingdap chi feus nem jong ka jingshakri jong I ha ka ta klinik bad ha ka ta ski ka ai ka free check up I gibru baro bad nga ai ngo U Blei yo ban ai ka ni ka jingshakri jong ka jingkren ye ka ting ka jong Blei nga kren na ga ni ka banta bad ka bangadang pangkrek ka long ka jingkyrkhu ka ba krau bad nga bu jimut ban bu jimut na ka banta ban hikai ka hapo jong ka jingshakri haleluya ambangang yaro U Trai okay ketiga jong Trai ka ong do bestang jong ka ni ka dekat ka ba arpawar U Trai ukren how Moses udaong U Trai ukren how Moses udaong tukren how Aaron hagi kon sinrang jong u daga ba ong kumne pin kyrkhu yagi kon Israel daga ba ong hagi haleluya kumne pin kyrkhu yagi kon Israel ong yangi U Trai ukren ngi shakri yong U Blei jongi U Blei ubakren ngi don yong U Blei ubakren ndei U Blei tau ubom kren harai U Blei ubaim U Blei ubakren ye ka jim jonga jongpi malakaski malagapor ni shakri yo U Blei ngi ai ngo U Trai udang yai
Teng ban keren haduk jong gini kisngi. Namar ulong ujuk nin menta baca duk ke bom jikat. Ukren yang ayapi namar bau i yangi ki kon ke jongu. Udai kupa jongi bahab neng. Ukren yangi namar bau kwah ban sneng yangi. Ukren yangi namar bau kwah ban penilan ti yangi. Ukren yangi namar bau kwah ban da kyrkhu shikade ya ga jim jonga jampi. Utau da U Blei ubangi shikri. U Blei ubakren yangi hagi por baro. Haga Old Testament yoi. Bobre Ukren ujit kyrpang ye gebru ban ai ye ka sur ban kren haki ban lyngba jong ki kin kren yo Balang jong U Trai bakal long ka jingkyrkhu ka bakrau nganong ye pe ka ne ka por ka long ka juro haki ni ski U Blei udang yai kren ngi lyngba ki shakri ki jong U Trai ai ngo yo Blei bang kren ni ka ni ti jong Blei ban hikai ye pe ka de ka bang yo siau no Blei ke jimpan pau ke bang yo kadai now Blei mdai no mi no bro na maru Ukren U Blei hakadono jonga upan shai na aingo yo Blei Ukren ngi lyngba ka ba puli ka tin ka ba khoi ke jongu Ukren yang aipi Ukren ngi lyngba ka ba yo siau yang ka tin ka jongu Ukren ngi lyngba ka ba ngi pendem ka jing duai u ya kren ngi hagi por baro ngi aingo yo Blei hakani ka jingshakri ngi don ya ka prem meeting malla ka Thursday shwa ban ai ka mat jing duai ngi yo siau shwa ka tin khndet na ka tin ka jong Blei iban dua halor jong ka tin but habangi dua halor jong ka tin nga aingo yo Blei ban la ka por U Blei Ukren halor jong ka tu tin ban penyar ya ka kenapa kan long ka jingkyrkhu yang ngasimet ban yo long jingkyrkhu kiwei ban unom yangi Ukren ngi lalangi bakla namar de U Blei ubah Ukren ngi dang ngi ngi yo ke jingkai kumno ban ya lam ya ka donut hakalenti ke jong U Trai lalangi kumbakla unom yangi Ukren ngi Utau dari U Blei bangi shikri. Tungi na ai ke jing tap ti U Blei. U Blei bakren. Ya ke jing ke jong aga jong pi. Ya ngo yo Blei jongi. Ban ngata daung. U ong ke ting jong Blei ke ong U Trai Ukren how Moses u dong. Tukren how Aaron bat hagi kon shinrang jong. Kren how Aaron bat hagi kon shinrang jong. Uwe ni Aaron. Bat ke gini ki kon shinrang. Ki jong Aaron. U Blei ong Iawmusiang Ukren how Moses. But Moses but udai ban ra igani kitin how Aaron. But hagi konsyen rang ke jong haga family jong hagi konsyen rang ke jong. But Aaron pan udai ban ai yagani udai ban ai ke jingshakri kai ke bo yo snyo na U shakri bo kodor Moses na marbo U Blei Ukren malaga por how Moses but Moses ra yagani ke tin how Aaron pesnyo yang ke tin ke jong try how Aaron ba hagi konsyen rang ke jong now Aaron ba hagi konsyen rang jong ki ai shi ke pai lang jong try na kwa ye pe ke ke por ai kanam kutang hang ne ke bo yo snyo yang ke tin ke jong Blei nang ni pi yo snyo i ka ting ke jong Blei pi de ban wan ra i ka ban le ye thoi ka hano kata ka de ke jingkwa ke jong Blei Ukren yang ngaya pi ndai tang na ka bentai jongi namar bo Blei Ukren namar bo i yo Balang jongu tu tip ha ke le jen me jong riski haba Blei kwah ban kyrkhu ngi haba Ukren ya ka dono jongi ya ka jingim ka jongi u kwah ngi bangin le ra ya ban ye thoi ka hano kata ka de ke jingang no ke jong Trai Lalu kwah ban yo de shisha ban shem de shisha ya ka jingkyrkhu now Blei le ya ka le pin yo I U Trai shem sia wahai be yo I shai kedar baka Bible dong U Blei Ukren how Moses u dong turken how Aaron bad hagi konsyen rang jong u ne Aaron bad hagi konsyen rang ke jong u Aaron bad hagi konsyen rang ke jong Aaron kidai ke bala jit jong Blei ban long kilang do uwan naga family lebi kidai ke jai lebi kibadon kibadon ka benta naga benta ban ar ke jingknya hakma ke jong Blei anamla ban rung kulumar hapok jong ke tabernacle
Haga Old Testament adam nak ban rungkul mar hapo jong ko tabernacle naga benta ban aga jingknya kama jong blai letang de ba jit ke jong trai ban U Blei U legit ya ga nega family ke jong aran why ni aran U Blei U elders brothers jong Moses men jong Moses I last name he jong Moses kedim ni aran ngoi haga we ke ski ba U Blei U kwat jong Moses Bal Moses haga jingkyrkhu uang ngamnong keren ngalong ubetlun dari pimpule hagi kitab Exodus uang ngamnong ke ngamnang keren ngalong ubetlun bal U Blei U la asyong dom ni bantal jong Moses haga bakado U Blei U ong medon yo humen jome uun keren naga bantal jome ngan pa ye pisau paro ban lai la ye khubor Bahang ni Shem ya uni u Aaron bau Blei U legit u ndai tang bau long uleng do andai u long ro u prophet ban kren jaga keting ke jong Blei ban ngong amen Nega tu dau haga Old Testament U Blei U jit tang naga jit yaga naga family jit kyrpang ban aga jingknya naga benta ki kon Israel baro habagi kon Israel ki wan ra ki jingknya ki ba per man la ke system habagi wan ra wan ra haga po jong ko tabernacle U Aaron bat ki kon rang ki badai ke benta jong ki yaga benta ban aga jingknya hakma ke jong Blei mla ban rungkul man dei tanggili Kaktin ke jong Blei how Moses but Moses how Aaron hagi pai ba na ko ban oi pegen ke por kalong ro ke ju na ka banta jong ni amen ngiro ngidai kileng dok ki baken jas em la pin pule ne kaktin ke jong trai ki kong ke jong Blei pet bat nga haga ban ningkong Petros kalong ka ba kat ka ba kendai ka ong kumno tong ini pule haga ni ka por ka ba menta hanrai ma pi long ki baken jaba legit ka jinglong long dok baken jasim ka jet benri ba khoj upai lang badai lau jong hi ba pin yo pen pawi ka jing ba kor tam jong uta bala khot ye pi na ka jing dom se ka jing shai ba pala jong ong yanga ong yangi pi long ki long dok baken jasim Keren Bible ke ya tho shai kdaringi aingo yo Blei ya ka jing bah ka jing pli lanti ka jong na ka benta jong ilang baro ha ka jing sha ka jong Jesus Christ ha jong ka ding pna but ha ka tu ka minute ya ka ba uni Jesus Christ un klat no na ka ni ka pertai ban ra no i ka mensim ka jong ha shwa bon kut mensim ka ka ba ja ha ka por nriu ba je i je mensep ka Bible ka ya tho ingi bat ka ong ka kendeu baro ka wei ka pertai baro ka wei ka la tap na ka jingdom ka wan ka jingdom kendi kan san ha ka por mensep te nriu ba je Kawan ka jingdom, haba wan ka jingdom kay ka bagja, ka baar, baong ka Bible, ka temple, ka lakat, arliang. Pin pulih ni gospel, jong lokas ka nong baar pelai, pin yilap ikan ni. Ka temple, ka lakat, arliang, kay mo ka jingmut jong ka ni. Ka jingmut jong ka ni kalong, ba U Blei U lapli, ya ka lat, ka lenti na ka bantay, jong a jong pi, upankat arliang, ba barok ki kon jong hu, ki bala pediang ya ka jing syayap jong hu, ha jong jong ni na, ki don hok na ka bantaban rung siya ka jaka ka bagentang tam. Amen. Na ka daw, ujit yang ay pi ka New Testament, ujit yang ay pi banlong tilungdok ki bagenjasim. Ni don ko hok na ka banta, ban rung, ban ay ka jingknya ka bagodor tam, Hakmat jong Blei banyak syam bat ke present ke jong shua tam long harai haga Old Testament tatanggi family jong aran harai haga New Testament ngangai pilas yang tho bau legit ini ban long kileng dok tu na ga jitap ti yo Blei nekata dalam le pisio tho ikan ketin pinong haba Bible ko ong U Trai unde kyrkhu yame But unde sumare me, U Trai unde tengsya yalaga kemat halal jome, unde laisne me, U Trai unde kentiu yalaga kemat halal jome, unde aiga jingsuk ye me. Ngan oi pega ni kapor, lele pisyong tho yakane. Neba sedang jong introduction jong ajong jing kai gane keting jong Blei. Ngan bila pisyong tho igane pinut ban kam kenti, kadero kadai naman ta jong.
Rela pempat siang tho kabumut ke sa tang ha ke serniu ke sa tang ha ke Old Testament. And rai ban lengi siang tho ia ke ke jimon. Plan ke ke ai ke bau kren U Blei how aron ha family jong baragi konsa ke dai ro ne ke ban ta jong. Ngadon don hok ban kam kan tie ka. Pilong ready mentah. Pilong ready. Ni don hok ban kam kan tie ka tong in sio kai ke bau U Blei u kwa ban kren gi kon Israel. Kai ke bau Blei kwa ban kren ye kita gi lundok ki ba kenjas em ki ba long mangabat mapi tong in ngap ha ke jen met ke ba mentah. Ke ting jong trai ke ong ha ke dekat ke ba arbusau. U Trai shua jong ke dekat arbusau ngan pulai ke dekat ke ba arbulai Ukraine tokren how aron ba gi kon sendan jo udah ke ba ong kumne pin kyrkhu ye gi kon Israel kumne pin kyrkhu ye gi kon Israel kumne ong sisin ong kumne ong sisin ong kumne hab kita ketin kumne ke mumut ke jing pening ke jong Trai kam ni ne pisiong to ban kyrkhu yo pai lang jong Blei U Blei udan laga jong ke system udan laga jong ke rukum ne ta da kum ne pin kyrkhu yo u yegi kon Israel dah ka ba ong dah ka ba ong sisin ong dah ka ba ong ka jing yak bat ka jim ka chong ha ka bor jong sale ne ka tahu ngidei ban siang tho U Blei kwa ban kyrkhu ya lagi bergu jong lyngba thule jong dah ka bagi ong ya ka ai ka ba u ong ngam kwa ban kren hang ni ka ba u ong U Trai ha ba nga khlem yo sia bo ong ha ngam kwa ye piro pi bin dei ban siang tho bai ka ta nginom shakri kulma nginom lam ler kulma tang ban persio bhai ge bre. Okay, hari ke bang yo jingkyrkhu. Ki bau Blei udah shisha udah keren hak dono jongi. Ledengi keren ni ka pelat sika kiwei. Kalau ke jingkyrkhu ke kera. Haleluya. Ne kata dah ho kan ke por. U Blei wong kum ni pin kyrkhu ikon sel dah ka ba ong ka ba menta ka pon jong ha kan ke por pin sio tho. Haban kyrkhu yo pai lang. Kaban nengkong kadai mendai ki bobon ki benta ki bangi dei ban le ha kam jong skre hare ka bang fast kadai kerkom keren jongi check bah kerkom keren jongi kerkom ong jongi kerkom shakri jongi haleluya ha ka jingi dei parabriu kumno kerkom jubab jongi ai bagi kerkom keren jongi kalong ka bajali jul ka bala pentiang de kamalo inang la yo ai gane ha ga ni ka prem ting bala de kalong ka jingman nega benta ki biyo sio aga jing ong ga jong a jong pi kan ye dei kat kum komon ga jong Trai amen ban U Blei ong u kwa ne ga benta ban kyrkhu ki bru da ka ba ong ngin sa ong okay tongin yo sio sha ka ai ka ba U Blei ong yang ni okay to ka de khot ka ba arba sa ong U Trai unde kyrkhu yame U Trai unda kyrkhu yame ngan yeng nang ne ban ong ye pi kat kum kan ni ka tin ka jong Blei nga yeng da ka jing siong scam U Trai unda kyrkhu ye pi ngadon ro ka jingai ka ba shispa la ka shispa persen ba Blei un continue ban kyrkhu ye pi bat ka jingkyrkhu ka ba pinyo ka dei ndei na wei pat andrei na U Trai ngana ong shai kedar U Trai un kyrkhu ye pi ong yang ong yang ngi ong ki perlok jong pi ong ye pi so ong se ki perlok jong pi ai ku blei ki perlok jong pi ong ye pi oh yes hallelujah U Trai unda kyrkhu yame haleluya Syai kedar ke Bible ke ong U Trai ong ban ngadu sur bajam ong U Trai kanong ipi ke ni por ke sus jong ke jingkyrkhu ke bangi pediang ke dei bet na U Trai hapo jong ke jingshakri kat ni pi yo i
nganot banong kasos jong ka jingkyrkhu kadai no try kisos jong ka blessing jongi lingala banong katolong jong ka jingkyrkhu jongi kabami ndai na wei le wei pat hanrai kadai bet no try ka bangi yo pniang ka batoi no blei ni siong tu shaik dar bat ni nget ro shispa na shispa persen ba u try u bakyrkhu ni bangilong kumne kumbangilong Dia try berkurkui pi babiwan poi hagane ka jaka ban yo snyo ye ting ka jok blei u try u berkurku yang ini aga jik thap ti yo try hallelujah na pision thoi ka ne pin pendon brom yo blei pin pendon brom yo try pin nang ro ban ango yo blei u blei shai kadar ka bible gong tukren hawaron bari konsin rang ong yi ki konsin gumne U try under kyrkhu ya me ngin pulin nagalanong ka ba arpen rio puli ka kitab Leviticus kalanong ka ba arpen rio nagadakon ngan puli ka ni ka pon nagadakon ka ba kendai ong blei bat ngan kmi tho ya pi bat ngan pelong ya pi ki ba man kerhai tao dai blei jongi tao dai blei jongi okay Wong ngan kami tho ye pi, but ngan pelong ye pi kiba man kerhai, but ngan penbon ru ye pi, but ngan penskem ye ke jutang jonga bat pi, tau dei play jongi, kajing kwah jong play kelong yang apa pi ban penman kerhai, ban penbon, ban multiply, ban plus, ban minus, ban divide. Hari ban multiply, ban plus. Utau doi blei jami. Ubakwa ban uang ngak kmi tu ye pi. Ban penman kerhai pi, ban penbon ye pi. Ban pen scam ro ye kan iko jutang ke jonga. Ye ka eka bang akren. Ban pen scam ika happy ki bonot ban ngai. Nga kwa ye pi haba pi yok ngeu ting jo trai not ban ngai. Not ban ngai. Lada pi not ban ngai ka jutang ka bau blei pla. Kan scam haga jinjang aja pi nginom du no iga jingkyrkhu ye ka bau blei bo bet bo nanti ar ka basiong tanat kalong piken mau em ha gospel ka jong yonis kalong ka bishpel ka bishpel haga benta ka ba ar jong tu ka bishpel ka ong ka babel ngangalawan bagin yo iga jingim ka bakar hai menawang ong jisu ngangalawan Ara jartes nem tam menshua jisu wan signi pertai ban ai yang ika jingim ka bar karhai bangilong kumne kum bangilong negat raung istio to shai kedar jisu wan signi ka pertai bo i yang i bangin yo ban man karhai ban multiply ban kyrkhu yang i U Trai ulong kasus ya ga jinjang i milong kumne kum ba milong kumno ma U Trai ulong katolongi. Amen. Ketua present worship kalau kiba U Trai ulong katolongi. Ngayo iba pila pala menta kerkom la lifestyle jompi kerkom im jompi blei la kerku U Trai ulong katolongi. Lada pisio to ile yo Trai. Pin aingo yo blei pin pendon brom yo blei. Hallelujah. Bak kesiong tenat kalong kum ni snabangan penipi ya ka jinglong jong ni blei jongi de blei kesiong tenat ban kyrkhu nendo ka kitab Genesis kalong ka beningkong ka dekat arbe pra haba u blei u tau ya u briu bat ika briu haga keper Eden uong ikini kenten uong ngan penroy ya pi Katakan dia ketin ke bau blei uang nega bentau adam bat ke im haga keper Eden ke bau meneduk besnang ke jingbut ke jong blei habau blei utau yo briu ke dei ban penroy ban kyrkhu ban bless ke dei ke karakter ke dei ke jilong ke jauh blei siang ngo ni em ban shakri yo blei hallelujah nga aingo yo blei bang yo I ya kan ka jinglong ka jong na do ka basnang bleng uli try yo bang shikri de blei
Wasiu bang ban kyrkhu. Ngahikai ke jikai ki jingkyrkhu yapi now blei. Totip akan ke jenmet bau blei bangi shikri de blei ubukwa ban kyrkhu yangi. Hagi por baro. Baka masih tu nak lebih pulih ke kitab Deuteronomy langkap arpe praga de ban kom terter. Lada pinkok ngu ia ke ban syashkor ban sumari ke hukum ke jonga ke jingkyrkhu yapi ong trai. Hagalai kawan ke jopi ke jingri ke jingdup jopi hagi bentar baru trai kyrkhu yapi kata ke jinglong ke jong trai. Tang si syashkor bat snap ban sumari ke ting ke joblei. Tiga jingkyrkhu kalong naga benta jonga ba jopi nginaga jing tapti yaki kular ke jong utrai. Hallelujah. Naga tadaw ga nigo por ki kum ke joblei haba pishash kor ke ting ke jong utrai. Da shash kor ha shash kor bhai kan nduk ke donon ba don ru ke jumut ban sumari ka mdei ban mi nang ni te ban klet no. Hanai sumari kan nduk ke donon. Lana pi kwa ban shem ke jingkyrkhu ki jong trai. Lana pi kwa ba bagani ke jingi kai kan long na kabanta jopi ki jingkyrkhu yapi now blei. Amen. Na shemba habau blei kyrkhu don ke jimpang galadur. Amen. Habau blei kyrkhu don ke jimpang galadur. Inam sa ju kumjo. Hanrai on pen galadur bat igalong yong sam jongi. Ya ke jim ke jongi galai kawan ke jongi. Pen keladur hagi liang baro. Naga tadau dai ke jingkyrkhu. Lagi beriku kali ngilong ben. Utrai long ke jingkyrkhu. Yang amen. To shushu blei ong gini kenten tong ini pe gini ko haga de ko ini ko kar bar ko. Utrai unde kyrkhu me bat unde sumar yame ong unde sumar me. Ong bat ngadu ko berjam ong unde sumar me. Baik ke jinglong jong U Blei ke siu tenat ba. U Blei haba kyrkhu kwah tang ban kyrkhu. Bau soitan un yo ban le kat bau ngan ni kata ke jingkyrkhu. Bon yo enjoy tu soitan. Ke jing haba bru yo jingkyrkhu nganoi pi kadon ke transform kadon gi om barokin ye ro ye pi. Om barokin ye ro ye pi kindol do shibun ki ba keno. Nega dah hokan ke por haba U Blei kyrkhu U Blei unyada namar ledem yada ledem sumar kan keta ye ke feeling jopi kan keta ye ke don jopi pin syong shikendong pin syong si pin yang pin ketang nega dah U Blei uong haba kyrkhu nganda sumar ye pi U Blei jongi U Blei wasio tenan ban sumar dan pin pulih hagan ke keting ke jong trai hagi kitab sam go bi spa arpawe kitab sam go bi spa arpawe ke keting ke jong blei ke ongum ne ai go U Blei bangi shikri de blei ubum sam thia lemne ubum yo thia hakmi hagan kar go sa hakmi utabo sumar ki Israel unom sam thia lemne unom yo thia utabo U Blei jongi ubu sumar ngi unom sam thia lemne yo thia ubu ye ga sngi bari ga mit tang na ga ban ta jongi ga mit ban yo thia ye ga bangin res hare men sngi bangin trei ban kita tambo U Blei jongi U Blei ubum ju sam thia lemne yo thia usumar ngi 24/7 hallelujah ai so ga jig tap ti U Blei. Masih tu narong ngai ketiga jong Blei ke dekat pesan utran long long sumar jong me utran long ke jingka ke jong me ketiga mon ke jong me ke sngi ga nam sho ingi me men sngi lam ne bnai men me utran sumari me naga bas new baro naga bas new baro ka eke naga bas new kabas new galong haba utrai kyrkhu kindon shibun kin jingele ye ga ban luti ye ga ta ke jingkyrkhu namar ba ka bible gong ha ka gospel ka jong yonis ka long bashpe ko ye ga ban ta ka ban ngong unong to unong wan han le do wan ro yu kwan ne ga ban ta ban yo ban to ye ga ne ga ban ta ban yo ban penjot ne ga ban ta ban yo ban penyap chi sundon ne ga da ukwa ban wan ban atak ye ga jingkyrkhu han re ga sion tanat ye ga ne ka ting jong Blei baga bible gong utrai ulong unong sumar yeme naga bas new baro ka plan ka jong soitan la go wan naga no ka liang ro harai ka bible gong utrai sumar naga bas new baro saudong usumaringi to Blei hallelujah but I ngo yo try baga bible gong
Un sumar wat iga mensim jongin. Lai tang iga jingkyrkhu. Anda iga mensim jongi ro. Ngai ngoi U Blei bangi long kum ni iga mensim jongi. Kabang ban shakri U Trai namar iga jingkyrkhu ke jong Blei. Nega tadau un sumar ngi nega mensim ro. Nega jingkyrkhu barok bat iga mensim ro. Tak ada Blei jongi. Amen. Ke jingkyrkhu ya pi na Blei. Bat ke jingkyrkhu galong. Ha Blei kyrkhu undu sumar ya pi. Undu sumaro ya ke jingmi shabar jompi. Bat ya ke jingwan shabot jompi. La shilong bile sumar pi. Wan shilong bile usmar pi. Lai Kolkata bile usmar pi. Wan Kolkata bile usmar pi. Okay? Hallelujah. Haki por barok ka jingmi shabar jompi ka jingwan shabot jompi. Lai kre laki bile usmar trai. Wan kre bile usmar trai. Trai tau du Blei jongi. Ngin ai biang ka jing tau ti U Trai. Ai ngoi U Blei. Lai Bynta I ka ktin ka bau Blei kuren ha Moses. Ban marsin yo sio Moses yi gani ktin ka banau Trai. Ka bau U Blei U Trai de kyrkhu me ba U Trai de sumar me. U Moses dei mu u basio thot nung kong gani. Na mar pi kan mau ne mu Moses ha ka por bau dang khon lo. Ka don ga ka jing penyap ka basio kai ki khon lo na mar ka jing roi jong ki khon Israel. Usemu wat iki kolum ban penyap. Bat lai benai ki buri yo Moses. Habagam lasyo ban buri. Kumlu gile kila tau ya ka yo shang. Bat habagi lepi de ka siang. Ong ka Bible lebu yo kolung Moses sangta. Ba le pentut yo hagawa. Ong hagawa. Ngakwa ya kata kan. Ngin toit hagawa mdai haganan. Hanrai hagawa. Ngi Jowai bagani ka jingshakri kanong ka jingshakri ya ka bau Blei yo ban pentut hagawa. Ngai ka ya pi malaga por ba pentut hagawa jong mensim. Namara da pitut hagawa jong mensim pin poi be shiga thong jong ka Balang jong Blei. Amen. Don ko khubor ka basing tanat halo jong entang ba nga hikai ka jikai ki jingkyrkhu ya pi no Blei. Bat kai ka ba japi te bai ka sorry ba lemda dei de ka kti ke jong Trai. Lemda dei de ka jing sumar ke jong Blei. Ka e kata ka syang. Hakaman jong ka ksai. Hakaman jong ka jing atlum ki bashir kai. Haka jing tengkok mau siang ki bashir kai. Lemda dei de ka kti ke jong Trai. Moses unampoi syakatau. Amen. Udah ben usia tu ye gini. Blei kwah ban kyrkhu dah kabas sumar. Usia tu ye gini. Lebih thong you do sol. Namar bau penyap yo golet ki kentegi ruai. Usol degi de usol penyap degi jar kat bau debit degi pewajar ubisni ye gini. Ne tau lebih thong you. Kaleng ubelai buri. Lemda ke dei dega kti ke jisumar ke jotrai. Onompoi hado ke Bynta Balang kumsem. Shidrak Meshach le bin kali. Shidrak Meshach Abednego le bin kali neki. Kisian tho ba. Nabar dei U Trai ubo sumare ki. Le tebi ki segala warding. Henry nabar don ke jing sumar ke jong Trai. Tangi wis nyoro ne ming. Dari Allah po jong krem le bin kali no u. Usian tho ba. Lem dei de ke ketiga besumar U Trai. Ke sing ke betengan. Marsin tep yo Daniel terlalu baro. Hari ni marbau sumar, using, ukalalong, kasafa, naga Bynta jom. Hallelujah! Praise the Lord! Ngano hipi, habau try sumar, ki jing kilong ki sofa yengi, ki jing kilong ki step yengi, ban kiu, haga jing long masem. Oh, praise the Lord! Naga tadaw kani kaktin kani naga Bynta jong aba jompi.